dukan ration hapoh ka shatri jong ka Fair Price Shop Dealers Association ki la mih noh na ka jingïalang kaba la long bad ki ophisar ka tnat Food and Civil Supplies hadien ba kim shym la ïoh ïa ka jingshai kaba ki kwah halor ka kor thew jingkhia ba thymmai kaba ki hap ban leit shim na ka sorkar. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u General Secretary ka seng Bah Richard Khongwir u la ong ba ka sorkar ka dei ban wanrah shuwa ïa kane ka kor thew jingkhia ha ki jaka pynlang mar kaba ki ju pyndonkam ban kit ïa u khaw PDS, naba ki la lap ba ka jingdon jong u khaw ka ju duna barabor. Kata ka unanimous decision ba baroh na ngi ba don hangne mynta ngi mut shim kane ka machine. Kaba ar ruh ka long ka appeal ïa kito ki group kiba la wan shuwa ka jong ngi ba sngewbha ban ïasnoh kti lang ba kin wan pynphai noh ïa kito ki machine. Namar kane ka jingleh jong kane ka jingintroduce kumba la ong i bah mynne ka biang eh kata ka introduction jong kata ka e-scale weighing machine kaba i ong. Ka biang eh ka system, hynrei ka project ba total failure. Ka wan, ki dei ban sdang sha nalor, ne ki sdang sha na shapoh. Kumba la ong mynne, lada duna u khaw, mynta ngin pyndap kumno? Phi baroh shi katta ka jingpyndap ka don kata ka la long noh ka jingsngewthuh ba ki nongbam khaw ïa mo. Ki don ki bym wan shim ïa te kumta ka ïatali.